Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Ilonggi khubor bamta kasni. Ka Village Defence Primary Nongston Area VDP CNA West Khas Hills ne kasni kala kendu ya ka Director General of Police DGP ka jilla ban kerpat pelat igir khot ka VDP ban ai Saki Bunsin Chaying Kashri. Habukran shikilat pathai kubor Presiden ka VDP CNA uba mau kodor khars imli ulo ong babun sian nada kidukot ka VDP kiyo kurup drugs ne kiyo abat ye kinu ki badon kti haka kam crime ki hab banit ai jing saki Chaying Kashri. Po West Khas Hills jongi ngin na kan chui ka bal aslam men shwa ki ba khandai spak na pho men shwa ta tip shu ndai ka ba han ne ka ti ka jongi men ta kam don shu ka ne ka pa bhol ban ya bom snong nim sha shu ni kum ki VDP ngila ma ham ski snong baro ha ba pi yo kem yu unong tu unu ba pi ong ba udai uta ubri uba le kam sni po snong nim sha la pikwa ban bisyare u shem yo u shong yo u ba khotlang kimi ki pa khotlang ya ki sodar snong khotlang ya ki menteri khotlang ya ki seng samaj snong khotlang ya ki VDP ngin shem ya ki ngin hikai ya ki lai ki long ki nong tu ngin hikai ba ki nam dem su ban tu bat kham tam e kane kam tit paj ba le hadu menta hapo West Khas Hills ngin dan su menta nama bali ngin dan su ma ni kim VDP jeng snong himsha dalil himsha nama bale ba kane ka bat hakri hak an ka pan ta ka ba jot ni kong jot be ha bakut bom paj ba yap Presiden Sekretari jang VDP data kata wana kleng jing sha shu menta hadu menta ladang yilap kumi gitu ba de mangi ni kong kiba ngi sim action ni VDP lada ki bom pai ba nama bale nama kapan jenjar yang ki VDP ba bidi ba kani jong ju pimentan ban libun nas deng isutu ka ba tu lom ka kata ka action ka DJ ka ai to kalong kan le ko no to kan pha no ki video jong kina lani ki VDP gun hapan nas be kata to katong di kes kini kes ki ba kham te nak leng jong I menta kalong ba in saya kan ba namar ba ki ong kum ni ka kes ba de jong kini ki penya breu kini ki pokso kes kalong ba nak leng ka jong I letang sisen namar ba ka witness na thai ba phir pitip ba kalong ba kim dak pedang than ni ka witness badan police department ki kham pedang ka to witness bali hakut te de ta kata kalong ba la ngi la ba ya kan ba hakut kumut ba tang sisen ni la job Handai ke bakam kalau betang kan dekat drugs witness te kam hi hap le hi arsenal sen kolat lam ta jing ba jong pa te ni nim salia bat ngene thu ye phi ka we kalong ba ni West Khas Hills VDP ni la sa berngem bun sin bahabat kinong le kam sene Handai wat la sa berngem kat no kan ro ni kat na nang berngem kata nak semubang ban trekam nomor balai ba langim sa berngem ni la le de langi sa berngem pa ngi sothu ba kidon kinong sene te ngene thu ye phi unu breu lane ka no ka VDP ka basha berngem kata ka de ka VDP ka patre hande ki bom sha berngem te ki bom tre bat om tang kata ne thu ye phi na ka leng ka jong VDP ro nang ne sakmat ngin tre sitom pan pen rat bang khong ya ka jisni wa po chang West Khas Hills ba ka ba kwa ngi mene ne ka ba di bat ka DGP ba kumjuru bat I sa vivek ba ka long ba dalong ngin form ne ka all mekhalia VDP khnang ba ngin la ban rat bang khong ya baro ki jisni nganom om jet teng ya ba ki crime ki bahap hapo jong ka ba dengkam ban kem yin le be da ka all mekhalia VDP telang nakaliang jong I mene yang suthu ba I pedang ya kata tila ong mene ba kanon kalenti ban le ya kata tenga try hakini ki bai ban wan ngin safom no ya kata all mekhalia VDP to kendiat sobangan batai kan itu beringan ya thu shwana kaliang jonga di ba mau khas ni I Presiden jong ka ne ka Village Defence Primary komiti noston area kani ke de kawe ka kan hun ka ba ni la depan form ya kani hu ada ka khandai ka jing ya khun ka jing form jong I kani ka de la gilan VDP ki ba kat ba ka police department jong ka noston police outpost kadang page ni lang form lang ni dan chispa arpo delegation na ka chispa arpo delegation lai phone du delegation lai punyo manta ki la ya so lang ba ni te banyak trelang kam ban pendu jaj ya ka jing sniu hapo jong West Khas Hills Tingi na tre kam bahaya kani ka bani kong kalong ba hakapo ka lockdown ro ngi tre borba ba hadin ka lockdown ro ngi tre borba ba ban pendu ya ka jing sniu West Khas Hills bat kumjuru nak cintre ba ka jongi ka VDP CNA harangkat jongki solar snong harangkat jongki sang sama snong ngi la yo ro ya ka award na po SP jongi ben boro menshwa iba HG leng do te ngi la yo ka award na I tengi kubesibun na jong iro bat kumjuru ya ka police department ka ba kila trelang ban ngi haka
met hakayong hakan kono ko por bangingi dun kam kum ki VDP hapa West Khasi Hills kim ju kentai kat bangingi phone da hakan kono ko por kam ju don bo ang makibo do ka por legi hakan kono ko por bangingi phone bot kim ju don kono ka ba ki kentai ni ki telang mi bangi te ka poin ke bangingi wan ang ni po i DGP ka long ba ki don ki benta kat to kat ni ki bangi nak leng ka jongi so dot du mensim kawai ke deka witness ke ban lek chapo kot nama teng ni ki badan hani paro ni adon la ka chong ka witness ngi de yo kem kum tu ki pokso case ki drug da yo kem ik ba pania breu teng ji witness man ka pon ke teng we ke mut ba ngi don hadu lai sautali manga mar bayang ni adon jin khat li ki ba hab witness saput te teng kawai ka case ka poi hadu ki khat li ki jinglej hakut te ngi kta men sim mar ba kam dan korshu yang i ban wat aj belaru te ngi lekan ya kane te nak leng jong i la ai yang i katu kane ka ba kin saya rap hina plus pamen yang i kumno ban le khana bangin la ban like ban lek minus pun sen ngi la pan la i ba kumno ngi lek tang shi sen ka we ka kis te ngi mak le ka rang biang ngi re bang ka we kis ngi ju san riu nyo crash putli te kakta yang i de ta ka dau te nak leng jong i ru in se le ka bala ban i batai ba yang i ba inla ban yarap yang ni ban pelat yang ni ban late witness bunsin tak aja buat jongi kawai pat bangi kham sngo tonat kalong ba nakaliang ka jongi ni pan ya ki uniform ban phong ki uniform ban phong na papor bangi ni pen kam le duty te nakaliang ka jongi ila ai yang ni ya ki insa ai yang ni ya ki west ki bangin phong kum ki VDP jong kisnong hapa West Khasi Hills bat om ka West Khasi Hills nanti kan de ka lenti ban Aisha paro ki VDP hapa bahap apa jong ka Meghalaya ya kini ki West ban phong khnang ba ka police batman kan itu ba ngi de ki VDP bat ka police ban hapa kawan duty ru kan UI ba ngi de ki VDP ngi telang tak kamsuk bat ka kham nat kalong ba ya kini ka honrenium ka bangi yo man u benai mensyua ngi yo lai spa tingka ha ka shi benai mentai ila pen kiu lai hajar tingka ha ka shi benai te kan ba ki VDP borok ke dalam pome klia kila yo jing mentoi nak ni ka honrenium ka balai hajar shi benai te mensyua nadu ada shi tho hadu menta kabun babun kim yo shu te ngi le kan menne ba i DGP lo ong yang i ba in saya kan ba in like no ekini ki barangsa te ngi sok men hi ba man leng jong iru idan kata kamen sim ban telang ba ni ro i sok men hi banak leng jong i ikwa hi ba ni ki VDP om tang po West Khasi Hills hare ha borok we ga jalla ikwa bagi na trelang khanang bangin la bantat dang khong yak jing sniu hapo jong ka jalla ga jong ni to ma mai dan di atas tinggal ni ini kam sih bukan kendrai di hari ini memang ini aku dengan tuan pelai buat tapi kaik bapa aku bikin lele kita ni kes saya ki bon ki kes ki dei to bakniat kebangi nak ajak kendangi lale kalau kawai kate kakam rip case kebangi ngelayo ban ya trelang baga police department kaji penia breu piken mau honong stoin blak penia breu kan kali kaji penia breu ban ni trelang ya tu case bakham jur agri drugs arja kendangi ne tu ya pi kaji tresitom to jongi bangi mi thia ni mi demshu habangi ya kuni drugs bakaji kun kaji kalau ba sisa ba ti por bar hadu mentaki don ki kena ki bala kerni drugs hilak kelak pamut mana kalian kajongi lak kemi nong di drugs bagi nong di drugs ni lem no ngira ba jaki shaki hall ni counseling yaki ni counseling ni khot yaki ni khot yaki mi pa ki jongki ni ong hang tu bang yang ni hikai ni kun ki jongpi bakin like no nong jinglen bas new te ka ansak ba mi nangi kalau bangi sukmen ba kalau baki ba bun hina pon ostoi hi ki bala kala bamut bandi drugs ndai ga ba menta pat e kimi di gilu thmai ki badang susdan menta drugs dan ya kajongi do hadu mentangan tu ya pi ginang kem drugs inang yo kem hai ni gisni dang ta kita yo bala dap inang yo kem drugs trena gleng ngajongi nemar ba eng yo kem kendiat tang katu kan nek mengimla ban om ai media ten re nak gleng ngajongi ban hadu menta ke ba ginang kem yo drugs om tang yo drugs yakini ba di be ani kiat ginang kem yakini ki bayat klem akor si srok si dis mungkin ru ginang kem yakini ki ba le ikam new kam tu mentale la yet kam tu kam tim ti gitu ri namta jong kitu mangi ni kum ki VDP menta ni tu ipi ni la long night duty la palat mentai la arbnai mentai the night duty but ki police department rekar langkat ban pensuk ya ki pajba khamtam e hakatu ka tim te la hanos ton menta hadu menta klok la khamduna ba hakatu ka tim nambang ni VDP te sitom ha hadakan police department